Kajing puli nak kitab Ezekiel nang thulpa kala dong balai penyo berkat benengkong do bakat sao. Kakti jong utrai kala don hanga bola rong no yanga do mensim jong utrai. Bola bo yanga pedeng jong kawai kathem kapa ladap dekshi. Baru lay lam yanga saudong pedeng jongki badak kami kila don sikat dei ba hakaca kathem badak kami. Kila long ki paterkong hadu kaca diu laong hanga ko nu briu kila mo kini kishing ban biang ngala jubab ko trai ko blai me metep ula ong biang hanga doi thul pa kini kishing bato ong haki ko shing terkhong tu sa skori ketin utrai kumne uang utrai blai kini kishing hakmi ngan pelong ya kamen sim bakan rong api ban phian sa im ngan sabo ya githiat api ban ngan pelong ya kado bakan wan api bat ngan sa sob api dak sni do bat ngan bu kamen sim api te pian sa im bat pian sa tep bangalong trai kum chang lai thul pa kum balo kum yanga bat kat bang adang thul pa adon kajing riu bat hakmi sa kajing sawa bat kishing klai ya pcheng lang halak shing kashi te kat bang adang pe ladon kithiat haki bat kado kelawan halo jengki bat kasni do kala sob iki henry om semdon mensim haki teula ong hanga toi tho lapa hakamen sim toi tho lapa ko khon briu pato ong hakamen sim kumneu ong trai blai tuan ki sal air komen sim bat to persat hakini ki balasha peniam kenang bakin dub im kumjang lai tho lapa kumbaula komienga bat kamen sim kala rung haki bat kila im bat kila yeng haki kechat jongki kilong upa ubakrau hadu kaca teula ong hanga ko khonu briu kini kisieng gidei baro upa Israel hakmi ki ya ong kisieng jongi kila terkhong bat kajing kerman jongi kala du nila sha dekat jendu kom cha tu thulpa bat ong haki neu ong trai blai akme ngan khli ya kijing tap jong phi bat ngan sa sai phi na kijing tap jong phi ko pa jonga bat ngan sia lam ni phi syakari Israel bat phian sa tep bangalong trai endang a khli ya kijing tap jong phi bat sai phi na kijing tap jong phi ko pa jonga ngan sabu yu men sim jonga ha phi phian sa im ngan sabu phi akari jong phi hi ang cha phian sa tep bangal trai ngala kren bat nga la le eka uong utrai kaktian jong utrai kasam si spa nhiều to anh ngồi utrai na baulong boba na ba ka jingis na e jung kan e jinom to kibala si spa jong utrai kin ong yakani ito kibawla si spa na kakti nong shun kibawla lumlang nak kiri bajengai na mengi bat samni na syatei bat syathi to aingo utrai na baulong bobaha na ba jing snei jumu kane junom kilaya wir harish yap bam sei so lam sham lan ti shakshnong kila ban sham kila thangan bat kila sliang kamen sim juki kelas dot apo jengki to aingo utrai na baulong bobaha na ba jing snei jumu kane junom jei kila kaang shotrai ka jing don kam jengki barula pelai iki nak jing jenjar jengki barula yalam iki hakilenti ke babek bakin poi syagat hong syagat shnong bakila bansyong jai ngo utrai na baulong babha na ba jing snai jungu kane junam to kinai ngo utrai na mar jing snai jungu na mar ki ka mapla jungu na ka banja ki khon benriu na ba wala penja sliang ai kamen sim basliang bat yu botngan upendam tiki ki babha Joy ngo utrai na baulong bobha na ba kajing snai jungu kane junam kajing puli nai gospel bakoi kat kum Matthews kala nong ka baat puar ka khot lai pusau du pasau pho abagi parisi kilo isnga bu jisu ula penduk niai kisadusi kala yawan shiken hon pada wai ni ki ustad ai mala kali u kajing kali bania tenju yu
Kono hikai kanu ka hukum ku bakrau tam hak ahan. Wala jubab ia u pidai ban iet ia trai blai jong pi da ka dono jong pi baro. Da ka men sem jong pi baro. Pada ka jingmot jong pi baro. Kani ka long ka hukum ka bakrau tam mat ka baning kong ka baar. Israel ya kani pidai ban iet ia lau para marjan kom ia ladihi. Alor kini ki artali hukum Kisyong nong rem ka ahan baro kawai bat kinong itul pa. Ke gospel jong utray.